nongkyrshan jong uba Justine Dkhar MLA barim ka Kleriat constituency menta ka sngi kelai kendu lang ha ka jingalang balapan long ha east side in hotel Latrambai bypass Jalia ha ka bauteu MLA barim ru ulai don rengkat lang bat ki ba bat deling ba ka jingkyntu ki nongkyrshan ki baju kyrshan ya uteu MLA barim jong ka Kleriat constituency ula Pdiang bat menjur bahakane ke kenti un ai ke jingkyntu ya ukartong ke UDP uba Kyrmen Shylla ubadang bat adu menta kum menteri jong ke sarkar jala hagani ke jingalang uba Justine Dkhar ulapan benaru sya ke nongkyrshan jong bana kadau jong ke jingbom don ya ke met ka bakot ka bakia ula hab ban sange no ban ai ring ha ka election but claim da ya light na ki ba ki baju ye but kyrshan ya nadu ki por bodang ai ring uba Justine ulapan ya ka rai jong ki ha ka baki nongkyrshan jong uru kilakentu bat kerpat ya ba uru un menjur lem no bat ki ban kyrshan lang no ya ba Kyrmen Shylla ha kani ki election MLA ka ban salong how araja ar pulai nga wo dam no ile ni election na nusnem araja ar pulai kawon kong do to ka jingko jingkhia yunga kawaro ni chemale karonang mi gipor kakam advice ke doktor kama ya res kama ya thia ka bam ga di ka timing ka biang ta sa tu bi sin le involve ya ka politik ta miu maintain yo ro ite te karo kam te cheme hanga personally ka jingko jingkhia ta ko kam hado ta ta cha nga klem kyrshan yano menni nga khot meeting ya ro kinong kyrshan bi chunga snyomu mat nga snyo kemen hado ta ta ba ga jingkhot ga jonga kam dolong official nga klem sam ki city ki ne gitai andai nga si phone ya kinong yalam gi jonga hala gi jong snong andai nga so tna do kata tai kom respond gi jong ki ba ka jingwan gi jong ki sha ga ni ga meeting ga bang khot men ne ga sngi nang ko nga la yo ga la ban ai kuble ki nga la yo ga la ro ban ai ga jing sngongu na ban ta ga jing don ga jong ki rengkat ban nga ki ni ki artem ki banadep ada nga rem ga sistem nga job ga sistem andai menni shwa bang simi karai nga rasngap shwa ya ka jingai jingmut ka jongki aden ngele yo I ba ka jingai jingmut jongki baro kilakwa ban kyrshan ya candidate jong UDP ngaru ngala simi karai menta ka sngi ban ai ka jing kyrshan ko pura ya candidate jong ka UDP handrai nga klem pat join pat ya ka party ban nganum join ru ya ka party ngan sampai haden baladep ka election ya mentahi dan ai ka jing support yu kum independent mendai badon na kanu ka party. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.